sejar bah kan itu ban jubab kan itu ke bah bah when I give yang bagi orang bah baba pi pilale YouTube pilale piat YouTube boros kata simno ada kan itu bisa dari pi itu beliau nih kedai sisa pinyo abe lada pi itu deh pensakut lada ki thong ke jong pi kiai ne kumju kinawan sekat bawan to sarkar rem ki hab banai jingirap pi namar ki buj ki jong pi ki jingmut ki jong pi ki log ki koridor ba ni ngiting banle YouTube mentan namar ba ting ting le khum kiran bakla khum penmi video bakla la sa kem pulit la sa FIR sarkar kali bin siu yang ada tak ni video kumli pelok pi borok bi jupe ni video na kapor bat kumli shibun ya ka jing shimta jong pi ban comment ban kli jing kli ha bai de ka to video ban ngan sudah ban upload ha bai de bat kani ka jing yo ka jonga ya ka to check ba he to check ha kani bun ben jong pi play ya ka to video kani ka bang apni hang ni ka pang jong ni ka check ba yo arlak tingka na kani ka program ka batho kani mo kani ka prime tang ban ni sai kani ka jing yo jonga ya kani ka check kam dade bang ayo mga shmet mo kani nga di tang unong li sim takadaw ki ai kani ka kerteng kani li piong ba ko du yo kani te kata te kalong ma te nga di tang unong li sim kum si bental ni ngidon ka kunhun te nga di tang unong li kiu rinsan li kiu stage par sim ya kani ka check mo te ha kani video nga kwa ban shujubab ikini ki jingkli jong pi ni ki comment ki jong pi ki babun ni jong pi plakli nganum la ban bu ikini ki comment brokhai bangan jubab ko ipakawai tenre ngala shukulum lang ngala sujit tangi katu kan itli ni ki comment ki be seriem lesi ki bangala ban jubab kini comment kini ki bangan jubab menta kini tangi comment ki bakli jingkli mo tenre gidon gitu bat ki ba shoes ngo khonyo ba yo ba khut ba beli ba khut tang ba khut ba yo ba kum ta ter lesi kata ba ya ki bakum kita comment lesi ngin saya keren pat ni sejuba pat hakaway pak video mo tenre hakani ka video sha nga bakan jubab tang nam ta jong gitu ki bakwa bantip company but kham sani bha hak bai dei bat kani ke jing yo ko jonga sosisien ya kani mo kemen chong bagi babun klai so khonyo ba namar ba ko ba pen issue ba khot tenre ma jing sang ham kwa hi ban pen ru ba sedang teman rita nak kadang bagi perlok jongi ki babun ba kilawan ban pa message nga personally haki hapo Instagram ba haki wiki ki rinsan ki ba ong ba ngi ko ban tep khampai ki to ko ba phipio hatu phio ngari ki jing ithu na YouTube ne kumno ba kumta ter te bunch pen sai shop ngan juba bi tai kon ye te ki comment ber khoi kalong ba kamdi ba ngayo ba ngale YouTube sa sisien re kadai ba ngai nga persang ya banseng ya kani ka kam ka ba ngi dang shes dang thmai mangalem ki perlok bengin ya shna video mo TPG nga bang jisna video ki ba per ki ba la kalong na kani channel lani na kiwi ki channel ki balong to ka podcast but kiwi ki banga kwa banga thmu ban penmi link ba kini ki rinsan platform kini ki platform ki ba per ki badan pag internet ti banle ya kata ban penhe le si ya kam ka banga ngale bat ka ba ka kenhun ki jonga ka ba nging ya don bengi thmu banle ti ngimla banle hin la di namar ba kadon bun ki jing don kam but kawin kita ki jing don kam kadai ka bangat sai thu kham sibet bale banga sedang ki ke business ten re wood nga kwa ban jubab sai comment ki jong phimo to gini ya chwa shani ka comment ka baning kong du bat kata kalong ini ba yong ba ngaru nga kwa singkam la jong tama jinjar pat banseng namar ngamdon ni en ladi ajungut lang bakut hoi kani ka prime kadon hangni mentala aku masau snem kenti bat kadon hangni ban yarap epi om ban yarap banong ban ai tangi ka baiseng kumbaong ini ba tinrei kadai ban ai pi ki jingmut ru hangno ko dur ba phila ban seng kabamut phila ban let shakani ka jaka om tang ban shuyo yiki loan lani yiki grant bat ki wei nak sarkar lingba jong kani ka program kani ka snat trekam jong ka sarkar tinrei phila ban yo ru yaki ni ki jing batai ki babnya ba bai de ba kumnu phila ban sengkam la jong kumnu phila ban penhe le se ka yo kumnu ban penyoru ipi ti kinong thit marbun na pling jongi menta habing sing kam ting nginang ban chna nginang ban penmi ten re ban yo nong thit pat mdon ti kini ki wan ra ya kata kan ki penyarap ipi kita ki benta lesi pi kwa ban lesi kuma pi kwa ban chna tiar chna tar pi kwa ban thep ni pem don jaka thep ni pem nang ban thep ki penikai pi kumno ban tak shbu thep tiar hang ni po lesi khadu lani inu ti ki penikai pi packaging bat ki we
tilada piong ban ai jingmut lem nak leng jonga ngangan ai jingmut hot let chapo prime kanang mapin yo ig jingtip ki babania bakin batai pin markilong more than willing kumong tin pareng ki kloy ba ban yarap nam ta jongpi ban ta tik badal ki dan ig jingtmu ban seng kam na jong mo kidan lai tili hang ni ngan chujuba blut barokhat yang ni mo yong ma yo tang kinong sor em kani ka kum ke jingtip jonga ka hadu banga latip mga kini baru ki bayawan hakani ka program ki de ki ban keleng kidan ki bana sejawai kidan ki bana sa kitanya nasa jantia na ki kendong kenserot nasa boy keleng ki bawan telepiong tang kinong sorte em lesi nga banga sa hosor bangale video na sorte yo piong gumtan re bakla kamni ti kinong sor re wat ki banasa kendong ru ki babun ba ti iwe ni kita ki ba lesil sha nga bangan jer kerteng ni nganum jer kerteng ten dengan chuong ya ka business ke jong ibi ile ba kata ka de yo ni sunrai la kadong ila judan benta ba hakani ka program ki babun ki rensan lani ki babun ki program la je kendu yi ling ba jong ka prime but ide iwe ni kini ki long kemi bla yo ba yi kani ka jing kersan lesi ka jing kersan haki babun benta ki banga ngamda la banjer kerteng lut ten rei uni sunrai la kadong kumba ulong kade nakajing persang ke jong i ban wanra ban penpauna ban di ni sunrai om tang jela jong i henre hari india hibro koi buat sabaru kumju te bat ini di we ni kita kiba silap no success stories kiba lawan lani kiba yo ya kani kajing syahikai lani kajing yarap nakani kebenta balesi lipi kendo ya i pen kam la ban yo ban yakran ban marang layo ni kenu i la bun sin ban om tang mai ndi kum mai ir ki babun ba kidan ki basna jisna kidan ki barrep ki ba bat ki we ki ba shalan ni ki mar ba ki we ki layo ikum kini bat kini bar khoj ki babun ba ki de nas ki than kendong kidan ki banas po nong klau kidan banas markasa kidan banas keleng mo ti kemli tinggi nong sor nata ini ba yong ngi badi kwai pat ba kut apply kum no ngamtip pidi kwai hanu kadul la kalong pidi kwai dong hayo ni halinti sengkien lani pidi kwai kum kinong shalan kwai ti bangan syukran lupan lubas dang kani kamde ke video ke bak ong ke sarkar yang lani ke prime yang banong to khile chilisna video em kani kade nakaji sokhya hi ke jonga kani ke video bar kini ke jing batai jonga kade be thek banga ngakwa ban yasamat phi yakai ke banga ngatip tenre lan yakai ke banga ngamtip nganum la ban yasamu te hak bai de pat uni ukwai le se ma ong ne la re phide u basalan le ni ba phide ki kwai dong hal di singkin le se kanira bi phi la da phile ban yakran bat kini kinong penia jang thimo te nakliang jonga ngala ban jubab tang kum uta unong isim bental ni to unong yo bental ni uta uba don bentak program tenre hak hakanu kodur ki penia ki program yamentahi ngampat don kita kijing tipmo ten henrei wala kataru nganong ipi kadon kalat hakanu kedur pat ya kata ngampat nang banong yamenta ten rei lepi don kum kini pat kibale se kum ukwai bat kiwei lese kanirap ipi lepi lej ban ya keren bat kimo ukwai lani ukba lani lese kum kiso lani kinu ki lese ki marep ki bapi kwa ban penhe ya business ku jong pi kanirap sibun lada philej sha kini ki shakani ke jakab khna bikin la ban batai phi lada phishuang ba eng akon penhe business ni ngam su thu kumnu ya kataru ki la ban ai jingmut ipi mo kamne de ba phin don idea hin la ka jong tin dei la phishudan jingmut mulu mala philej shaki ki la ban penhe ta jingmut jung phi mo to ye ki bari siar pat kumnu ki bari siar ru ke ju hi bari siar risnyang rimasi lani phiri kinu ki jingri le long phiri kikso lani ki miau ne kinu le si ki ba phiri bun teli ki ngamong tang we ar kumba ya rikso ri miau mengi yeng ten re le pidon kum kita ki jingri jingdop ki ba phibu hagi yeng gisam ki jong phi lani ki pham ki jong phi yo le si yo kadon kanu kurukom lu ngampat tip namar ngadak suyu kejat menta ngampat ithulut ki brio ki balik business yu te lesi hadin lai banai sau banai ngan sakham tip khamha tinri ka bangala ban chuong menta ka long ma hoi kala bandon kalat ipi tenre kan kham shai la da philej bani kran bagi ngasabu number phone nang ni khana phila ban lej ban bani kendu iki ban chukol ru iki khnang bakin kham batai kham shai shphang jokani ka kam ko jongki ka baki ki ajing yarap iki brio mo to nata next hatu gran ngin hap siu biang ni phisio
kabayo kalong kum kalun claim charge interest ya kani ka bang ngayo ya kani ka ar ka bang ngayo mang peni pin lu ne ka dei ka bang yo kum ka gran kamu kam da dei ka bang haban siu tin rei pat bat kani pan ngin haban ya choi ka wi training lesi ka man ong no kenja training ka ba khandai banai kan thi pat hadin jong kata lada ki lada kata karukom le business jongi ka dei ka ba i kop don ya kata ka lawe ban penhe ban berwan ra ru ya ka yo ka kot hakim lang salang tikin ai ya kini ki loan bat ki gran bat ki ki ba kham he shushu ki ba kot ya ka shipho ar pholak hadu san pholak ei tikani ka dei ka ba kumanga lese banglarung menta ngala ban yo pa dia kata hadin kendai banai shipho banai ni hadin chisnem pekinyo la hadin la shay yo piong ba ari ngandala pni biasa we ke check ke bayo shubu ma yo la dang yo biang sa sisen arpol ni sanpo la ni khambun yang kata yang te bai thu brio sarkar nok na ter kam dei mo dei ke dei betang ke jing tre stom hi ke jonga baka ke jonga kenhun ke jonga pingila ban pe shdu ke ni ke thong ti ke ni ke dei ke umsep ke jongi bingi la le baro sikata bro ke ti kisnem nu ladem but kejung persang kejongi hi menta kalong ba bingi ngi yakun hapreng juga tiki arjar sans pangut ki nong apply but napreng tiki arjar sans pangut ki nong apply ngi layo bandrung akan di kathup ti nganget kala shai pimo to next kanir ka di kawai neki comment ba ngayo pa ba junior storyteller lindon yo nem namar mai ila de iwe ibalano senyang shibu neki imlang salang ngamla banlen ni kata mai ila no senyang ki babon ki benta banong ban yarap ki brio ki don ru ki ba ajingrap i ban yarap ki brio kata ka benta mai ila le shibon ha ki ba kum ki emlang salang ngim pajur kami ikot ti ya ke ba ile mi ba de ke ba kiwi ru kile ya kata ngi haban pertu tin re kum ya kani pat ka ba yo kamde ka ba don bawan ai kamdei ke bawan ai kam tho ang ni taman dei kamdei ke bawan ai ke bagi wan ai gift yang bagi ong ba baba phi pilale YouTube pilale piat YouTube boros kata shimno ada kani ke bisa man male bi kumta ni yang ni ba junior ni nuru dei kani hi ke ya kani ke program yang mentahi kedai ke banga ke kenhun ke jonga ngialet ban apply ngialet ban ai ya kata ka nong ke kenja application kasuk benong ta ngilet ban tab yong ari kani kan don mo kum kani kalat yong tong ini persang ban tab yo le si kan ajing rap ingi bingin nang la ban le khamba susu ka kam ga jongi bingi ngile ti tingi tab ba hadi mingi tab yo i ba ka don kalat bahapor bingila persang ngila tab ang tu ngi sajit madadep sajit ngi sha interview adep sha interview sajit biang hagi babon ba ki level habjit ko wedin ko ti kamlong ke besuk ngimi thu brio hang no nuru banong ban lej ban pinya karen ban banong bakan suk ka karukam le kamdon ka ke hukum kata tin rei kini brokhaj ka dehi de ka jingjit iwe hidin iwe tila da iba junior yong ba ikwa ban le ti mairu ila ban apply khnang mila ban yo kini jing erap tin rela imkwa ban apply kata kamde haka khti jonga ne khti ko sarkar ni khti jongno ki bala ban ai hila ni penyo i kata mo kalong kumju i phiru la da phim apply num dan ba ai phi ti piha ban ai kum sep piha ban the kum sep ban perkhat ban wanra i kita ki idea jong phi sakini kinong bisar kini ki bisar pat ki bon bhag om kimdei ki banang ni na jela ki babun ma ki de ki bawan na sabar ke jela ki bami thu yang ai phi yang ai tim dan mi babna hi re bangale euro tin re ngandal adung kamera kindala kali na ta ki satip yang phile kumta ti to phi kwa ayu bale phile phi sedang ikani ka kam ti ngandala batai ti na ta ki sa ai pon ban nadong sedong ta hadien katu kan di benai pat nadien kata ki sayo i result banang ta ngasayo bandrung pan ngasayo ya kani ka check sa sisien kum ba show hi ni taman re ngaskwa banai men sim mi phi to next hap tho exam nem kani kam dan kam man tho exam ti han re kani ka don kam be kumaong mentan ka de ba phi tab application be mari tab application mari apply ka link hapo ka website ke jongki ka dan ka website juga prime ti phile lima ka link phi apply phi tab ti phila ai lu ki jing don kam jo phi baro khaj adi dat bila ada tab ki jing don kam jo phi baro khaj na ta ki sa GDP ki sa phawan ban le interview bat ki we bat ka ditang ka tai don kam ban le exam
Bar ke besutunat kalong ba kamna dei aba pi ban tap ak tian pareng phila ban tap ru tian khasi war ki interview ru ki don hoi lesi kita ki bawan ki bun ki bawan nabar ban wan ban bishar pi ten ki don ru ki ban penirap pi ban penkela khasi ya ke bela keren lani bela batai pi da ka tian pareng bar kumjuru ka ba pi dan kaman batai ka tian khasi kindan bagi ban yarap pi tian pareng kemukas ka pensuk lu di barok hoi mo ta de pi tu beriu te yo hi lada itu te lakut kadai lada pi itu beriu ni kadai sisa pinyo abe lada pi itu dei pensakut te jingkali kalong ki beriu ayu kan kita ki beriu hang ni lada pi itu beriu ni ki beriu ki ban ai men sim pi hapan itu kumi de ki beriu pi ban itu ki beriu ki bala ban yarap pi Om man yarap pi ban penrung sapo ni ban yarap pi banong ba to sim kadi kani kin ka form kadi kani kin kerukom ban pendap kadi kani kin kerukom ba pi haban lesi ban keren lani ban ong lani ban phong lesi ba pin lech ban lech ti interview bat ki wei kum kita ki breu ki bangi don kam ban itu ban nei ngin yo ite ki breu badan kam kita ki breu bi itu kum kita ki ki parlok parjor jingi ki bahayeng asem ge jongi hoi don kam ban itu breu bar kita ki breu di ki breu ki ban ai mesi mengi mdei ki breu banong ba ban chupen tap ban pensuk ki pi no to pi di breu no constituency jo to ka tap stm kat hadu menta mangarung ngati ngam lap yu weru breu bawan rung lingba jongno baru khoi ki bangi rung hang thi hi kadai be da ka jingya kusut ka jingya ka competition ka bujur pha ka jingya le ka bujur pha tela da phimla ban hi ban coach du ku tu ka jingya le ka ba lani ban ya aireng bat ki we phinom la ban rung mo ti na kata ka daw sajisien hoi pidon kam ni thu breu ni pidon kam ban itu pa ti breu ki ban ai men sim pi ki ban kitbok ruang pi ki ban ai buit ai men sim pi bat khnang ba pila ban jam syakata katong pila ban pois ta katong pila ban jam si ta ki mau jam ki ban penpoi pi ki clear mo tendre la pi ong pat bengin itu di kiwe bi ki jaj bri kata ti ka song habi ba ka jing dei ka jong pi kata ti ba syong big all the best mo nomor bele la da pi wan rung da kata ka rukom ki ba kum mangi ki be yale lang eta competition ngirung inum sha nomor bele kata kalalong kum ka kalalong no kumgi kalalong no kumusule tu kan kebut ngadon hok man complain ada way na pedeng jungi kita kisan phone ru phung lesi kita kiban kibawan rung kidi susa penrung danu ngating hap complain no kumnu kum ta phi penrung ma phi jubor tang na kada phi thu kiweru lada de mangarung kum ta kiweru kila man complain to next for the interest of MP election p lada ngipet ya kata lada ngipet nakata ka bentalin nakata kaliang lesing ini ibe tang katahi kalian tilada ngipet pat lesi ya ka jing don kam jong ki briu jing don kam jing yarap jong ki parlok jong ki babun man sengkam la jong kamad de shwa ke MP ne shwa ke MLA ne shwa ke MDC kamad de hadim jong kata kamad de shwa jong kata kamad de hapdeng jong kata makanaru ngidon kam kum ki pajba ngidon kam badike ke bangi ngiyo nang ni la ka de arlak arpulak arklur ne arpuklur ru la ka wani na ka sarkar ka de ke pisa ka jongi giri pajba bat baro ngidon hok banyo ay kani mangar ngidon hok phiru pidon hok namar ka de ke pisa ka jong pajba balada ngila syania ka sarkar ngi syania hakum kini ki program banjit ban pe lesi kita ki biang tam banyo ay kani ngatrai ngi hab ban bur nanti kata khnang ba kejela jongi kan kiu bakin mi kita ki bakken sai tam habai de ba sengkam sengjam marbli kani ka segurkom sengkam sengjam ka ba kajing irap kalong ba ban penmi syusyuru yakini ki business ki bela ban ai kam ru yakiwe mo te for the interest of MP election ni kata ti ngatrai pin kam tip ba ma phi na mar nga ngam don ha ka politics te kasong api mo tenre hatu kile kumnu kata ti wajukli na mar ngati ngam panay mo ngati ngale ban apply na mar bang i bakadon ban kat bakadang don ni ngati ngasimbek ngadabaw we mo to kani ka next comment kani last lem ngala ab banyo apply kani hapsulet batch office jong priming halia kidon arbenta
Pila banlej office ko prime Meghalaya hoy bar ka juga por pat la de bakal ami ka notification ka ami ka ni ka form kin la pen bana pa ba pila man apply ru ha kata ka por mo ti kidal arbenta pila banle da ka to ko irkom lani da ka to ko irkom na say nabadeng kini ki ar la pisungusuk ni pidan nang ni asor lani pisungusuk banlej stage 10 pila banlej thi kin sanang batai susu pi lani ap hadu bakanda kanami biang ni application na benta jong kanika championship mo toh lami biang kani ka we ko sinjar ba kani te ban jubab kani te ka ba ba toh de wala ka taru tengin ya persang ban jubab yo atang ki badon jing ya dei bat ki ngatip ha kata ka de tang ba menu ken man su thu ka de 60% link ba ki channel ru ki ba ya rating man advertise ya ki ya bun ki liang toh kumangan ngan cuma masih sin ngaru ngakubur dia kata kajing ya day bakata di kajing ya day bat kita ki ba ai mensim kaya ba pelongi bingin apply kani ka dina na kaliang ju ki bri ki ba ai mensim mengi ki perlu perjorngi ki ong ma pej ka don kani beli pim persang man apply bat na tangi apply te lada pi thau pat da ka wei ko jingmut banong bangi ngi don jing ya day bat nur to tip ba uni ubriu sapej ki video ko baningkong tam hapo ini ke channel ngawan nangno nang ta pinsetip ti sapit iki video ki ba khama swa le sila nong umni tak baningkong ka baar balai basa bu kum ta ter pintip ka longying longsem jonga kade ka bokum no katno ngayo ngabela ngatre ayu menswa bat ke ka pelong yang lani kumno ngapoi hadu hangni kumni kumangalong kumno ngapoi hatu din da ka umsep de ka jing ye dei briu de ka jing ya itu briu yanur hatu de da jing pin bang ne pin ya de bat nur bat nu ki badon ha kabor ne ki ba khamdon le se ka tingka plia te ngathrai lar phi pin stom khnian lar phi kwa ban tip shu phang jong kan hi comment te ngathrai ka ba ba phi le hakani ka jo ka channel jonga pet ki video ki ban kham ning kong hakani ka channel jonga phini i bangadi we nangnu ngawan nangnu ngami bat kumnu ngapoi hang ni mo palar phi peji kita le pila songthu e kita pinsa songthu ya kani comment la kalong ka bashisha lani ka de ka ba ngishu ya kren tang ban shio ya kren mo te ngomong ne nu basdang ya ka video ka bangan batail ni bakan kren lani bangan respond bangan jubab ite comment ki bak ban ki bak kentho lani ki ba wanra ya ki negative comments le sila banong ya kita ngan sa jubab pada ka ke video basa jubab apa le pikwa ban yo iya kata ke video mo te le pikwa ngan sa jubab pat ha ka ke video nri om hang ni ka ditang man pinsai te beli nga wanra ya kani ka comment hang ni ru tang bangi ngin tip kram kan kham sai kham pe kham diat ki jumu chu berkhat mo ten dengan wanra lu ditang negative comments ha ka video nomor ka kan pensuk ya ki parlok jongi ki ba pe hang ni kan pensuk ki ban yo jing tip kham kloi mdei ban chu penia bang nia hang ni ban jubab ki ba lese ki bala ban chu pen bampor ngi mo to next bon le baseng kam la jong tama kham yo ki ba peni she perthailing ba ki media nginong kendong te umdan bakan mau sa ju sin ngi phi ngale si la bandong ba phila ban kedo kala bande yang ba phi kedo ba ngade ubri badan ka media bang peni video ni maman kapor ta kadau yo lani kham yo lan po philam noi kata tin re kumangong pan nadu mane pat ki babun na peng jongi ki babun na peng kini ki ba yo bla sha select ki de ki bananong kendong ru tele phiong yang ba de tang kinong sor lani tang kita ki ba basa hangni lani tang kita ki badan media ki ba la banyo kani ti phi baklamo ti hendrei kani ka de yam baro khoi hoi ki babun ki ba sengkam la jong om tang nong kendong hanong sor ba hi babun ki benta jong kem lang salang ki babun ki ba sengkam la jong ti yam baro khoi hi yo ti hendrei tang ka we pihak ban the umsem pihak ban wat pihak ban persang ban wat kilat kilenti kumnu phila ban yo ikta kilat jingaram lech ki block office ki jong phi ye kenu ki video ki jong phi ye kenu ki rang bas nong jong phi ye kenu ye yenu ki balesi ki badon habos nong jong phi ki balawan batai kham baha kham shai habai dei kita ki jingarap bat ki we na kish nong ki jong phi mo tela phimle kum ta phi up be bakan wan ngata ka sarkar ne kan wan ke ka ba shuan kum ka manan na baneng bakan hap ikti ki jong phi te kan shem shi tom shi bon
mo tipi hab ban penstom ya kai ke bangi ngile ru hadu menta ngile dakata hi ke jing persang ke jongi ni theum sep ni ai ke but ke sap na dong sedong bat nakata ka daw ngi don hang ni kumangi ngi don menta ngilong kum ni ke bangi ngilong de na ke jing tristom ke jongi mo tipi ru ngakentu pinle lang kumju pi don nong kendong ni hasor pinyo ai ke ju hi ke ba ngi bro khoi kum gidu pa ba ngi don kam man yo to next yo jingram ne man seng da kam shet kum gi fast food namar ngaru ngadan terus bahabat ngalas dang seng hi da ka ba shong wai di dukan berit ba kataru kadan ya kalan te soisin pila ban apply pila ban persang bad da pila persang da pisngu thu ba pimpas long confident ni kom shna ka jong phi ya ka project proposal le si jong phi select bani kendu bad kini ki ba shbo prime dan ni sa phone huni number khnang phi pila ban yo jingram hanu ko dor pila ban draft kini proposal bad ki bai mo bako dingi ki baseng kam lah nyu prasnem dak bakamai terus taksi ki ma jingrap mu government kasyong hakanu ko dur Philipan ken da piong ba Philipan shimet ba ban yarap ban phit kali yapi lesi kadan da koi kalan le piong ban yarap yapi banong ban play ku makenja tour operator lesi ki bon ki perlok jingi ki basdang ki tour operating agency nakani ka prime ki bangang itu kita kidon kiyo kita jingrap tinre la piong pat ban dang yo kali sibun kwa se lesi ka bus kwa se ka night super kwa se ki lesi ban pen khamsuk shu ne pen he shu kam go jopi lesi kata nganum dan ki jubab mentan lesi phila ban ikren maki kin jubab tinre ka shong happy pi pen wan dur kum nu ki business ko jong pi mo te dakata lesi kan kham ajing shai pi hanu ko dur phila ban tur shakani ka shaka sarkar lingba ka prime lesi lani lingba jong nuru khana ma pi phila ban yo ini ki jingerap mo naka arjar sanspa shaka shispa shaka sanpungun nang ta arhusan ka gran ka bakumnu kata nan batai me sisien arjar sanspangut ki digi breu ki ba apply naka ya arjar sanspangut ki jet tang shispangut hadin nang ta shispangut pe ki jet naka ta shispangut kemun ngiyo ban leit ban daladep sajil lu barokhayam ngiyo tang shispangut nang ti arjar sanspa dalapa ta shispa pat ngiyo ban leit interview dan ki shim interview yengi ki kli bnia kumnu piyo pisa la pilih kini kanu pin pide hayo kanu teli pla de di do mata kanu ngur pidan hatim bat kum ta terter tibat ke bat hadin nang ta ngin dal adep syajid nak kata ka sis pangut padam ti ngin adep tak interview ke jing sya bisan ngi poipan syakasan pungut ke ti kini kesan pungut ki di bayo ya ka gran ti kumnumi kita karusan ngut pan ti nak kata kesan pungut pan ki sajid pa dia bakin saitam na kita kesan pungut ki jin no marsi teng pan ki yo pat ke gran ke ba khamhe ke mo ti nak kata daw kesini ni arjasan spa shispa san po bat arhusan mo san pungut ki di blayo rum tinre kini ki arhusan ba ki kham lesi ki de shulong no ke de ke ba ke gran ke ba khamhe ke na kita kesan pungut mo to next ngadung so minken powder hayeng kum ke part time job ngalane man apply hoi kong lani ba phila ban le kata phila ban persang da ka ba persang ban len ye pindan ni ke pier so minken ke ba he ke ba bun phila supply bun phila ban persang da ka ba ban one shop prime phila ban kum da phila ban package ba phila ban song ba phila ban shalan chabar kum da ter maka prime ka dan hang ni ban yarap te mo ti phila ban wan ban tur sa prime da batai tak junon kam so mo ba nga kwa ban bu jaka ban print hakin nugi tiar ni kinja printing press ngalani man apply ki ba bun ba ki parok jongi ki ba don hakani ka prime tang be don beta ni ka prime kat kum ke jing tip ke jonga ki don ki balal sedang ni ka benta bat nganget phiru phila ban ne ka damu ti sasisin le pikwa lech ka prime nga saburi ke website jo ka prime hapot in the description khanam phila ban lech be phin tip kham pha shu sapang joni ka prime ayu baka ka offer ba jo ka por kumnu phila ban apply par ki jing tip ayu ba phi don kam ban tip ni ba phila ban yoru na kani mo to don kam ni ban siu sut ne ram ba ku fiman kani ka shong ya kani ka gran lada ka de ka gran kam phimdon kam ban siwe ka de ka one time let's say investment le ni ka jing ai jong sarkar shakini ki no seng kam la jong than de ka loan bat kham hadin ka ba ngang pat yo menta yo let's say yo ki ai hadin than re kargum ka jing don kam jong akan dan de la dang suthu bang don kam ka loan kila man penyo ta ka loan ti kinsa batai pat let's say ngan sa batai pat ngai phi London kam ne ban siu ya ka sut bat kiwe mo
Tendre ya ka ba menta kani ka bangayo ni ka check menta kam de ba hab dan kam siu sut ye kam dan kam hiru yang aban pan phai shaki to next ngapan ko man kli sipang kani ka prime ba phin a jingmut lang yang a hoi ki la don teng ki ba ong yang a ban le kani ka prime ki ong ban le kan du office 10 ring ngam tipan kanu kur kom ngala ban ya chkhmat ko ngala batai na du mane phila ban le chti 10 ka pulu ka di jaka namal ka di head office ka jongki phila ban le chthi ban ye kran le fi dei pat lada fi dei ni ki jaka par ki ba kham kendong jong ka jula le se phila ban ki block office phila ban kenu video phila ban kenu yenu le se ki office sarkar ki badan haki ki than ki jongpi ta ki la ban rap ip ban connect ip le se bat ka prime le ni bat kanu ka program ka la ban ip ki jing rap ba pher mo kamni tang ka prime ki bon ma ki wi ki program ro dei hangni nga share nomor nga samar pi nomor nga yo ban rung hangni nga yo ka ni jing jing rap na ka ni ka program mo to ban sengkam la jong na kwa da bar ri kum ungap long thai ba la da long subha batai kum no ban apply hoi kataru ka long bagi babun ba ki badi ki ngap bat ki wei ki basalan sabar om tang hang ni po jela jungi hindai sabar jela bat wat sabar ri la dangam bakla ki babun ba ki layo ite jingirap te phila ban le kata mo phila ban apply ngape ji ka check jong fi don kadak MBMA hatu kani ka program la bei tingkat World Bank ling ba ki MBMA ni kum no lada kadai naka MBMA kumnu kalik long ban ice scheme sengkam haba ke MBMA kadai naka benta ban penne pensa ban penku jika mariang saudong saukun to habai dei bakani hangni ngakran hangni kumuta unong yashim benta bat umdei unong penyat ka prime lani ka sarkar kham pathung yang kumuta ambassador lani uta unong pensai lani unong uban keren na benta jongki ngam dei kumta ngale kani da kajing tip la jong lani da kajing sokhya la jonga hi shimet na beta jong phi ki babun ki bakwa seng kam la jong ti ki jing tip na beta kani ngala man sho excite tang kani ki jing tip na beta jong kani ki download ha ka website jong ka prime ha ka ba phila ban tip lu hang tu ye ki partners barok hai ki ba ya partner bat kani mo kidon ki IIM Kolkata MBMA bat ki we don benta hagani ka prime ki la philet phin tip company hagnu ko dur ki don benta bat kumnu ki don benta te manu bafan World Bank lani kanu ka lesi ka kenhun ka bafan ni kani ya kata phin tip nomor ba kani kam desu ka program ka badang tang menin kadi ko la don benta la saus nem kanthi te haki lar pathai khubor ki la bun bha te lar pin stom khniat banwat ban pej thu ngatrai kanirap ep ban bapin yo ki jubak bp kwa mo marbale la dang ai jubak ep hangnin dei yakani bp yakani bp kli lese kanum long pura ni kanum long katkum ka bp kwa tende le kwa om tang ep ni ba pe ni video le kwa ban tip company manu ba fan hanu kodor kumnu ki dan jinge dei hanu sarkar ka yu benta kumta ter lej ban wat le pikho tang PRIME Prime Meghalaya rem kila milur information untuk baro hai tenganum keren na bata junu ngan keren tan na bata jong lajong badi ke banga kwa ban yasam na bata la ni ke bang kwa ban yarap na bata jong phi mo tenga try kala jubab kata please one to next ngakwa man penmi jing rawai tambang ngam yo alat ban thiet tiar kumno ban apply thu lem le si la phi mud ha kar kam jong studio bat ki we te kata kanira ba shibon ni phi la phi wan ha kani benta te sesien le phi wan mi kanira ba nomor ba kimbu kendon bakan kadi bandi jing thung ne jing rawai ne jing sakri ne jing um ki jing baro khat ki ba phi kwa ban le hi baro khat ki jing le phi wan siapo prime kin sabatai kisa jimbul ipi kijing ayu bi kwa ban ne phila ban ai lut kijing bujung pi ki pat kin sa ai kisa batai pi hakan kudur phila ban penteri kam li ban pentelun kita jing mut kijong pi bi kwa ban le la kalong kijing roi kijing tem kijing thung kijing ri kijing le video le ni kijing le kai le ni kinuru select ban pitch ka idea kijong pi ki kin sa era pi mo ta sarkar tadi mensiu yang ada tak ni video to kumnga bedon kasap shna kitiar shat seng khasi hendre ngamut ban penhe ya ka tangba ngamdon kam
tang ba ngadon kam jing yaram sungo ba jing bun lang yang aku kumno bangan le ki babon ba ki perlok ki bangang itu hakani ke prime hakani program ki ba shna ki jing tem lojong ba shna ki jing tem tenrai ba ki wei ba ki babon ba na pring jong ki di ki layo jing yarap na kani ke benta ti lej la de pilet chathi kin sabatai pi kanu kudur kilab na jirap tengi ki babon ba ban sengkam lojong ban sengi kom kini ki jat kam pila ban lej kin sanang batai susu ipi kata benda te kadon kalat de piklinga kahadu kadon kalat hoi kadon kalat pikli kanu kadon ngana jumu ipi pila ban apply pila ban lej juru prime bikin nang batai susu ipi mo to kani ka prime kanu kanne yo lesi andala poi di kiwi political power yo kan jano batai bakut ngaku atip tada ka jano atul akut Yusho ngitingin syukmi lenti ba kanung sarkar ka banuan hadin la kalong hadin jong ni MB election kanung sarkar banuan hangthi hapo sarkar pedeng langi hang ni sarkar jelaru ngi ugri upaj ba ting ngikmi lenti bakan wan ka sarkar ka babha ka ban pej nya bata jong uduk usuk ban pej nya ta jong ngi ki kup silyang ki sem silyang ki ba don kam ki bamdon ni lesi benong no naladi ban biya ta kaseng kadheng naladi ni ki badan kam ki jingyarap jong ki brio ki pajba lani jong ka sarkar tingi khmi lenti balada kawan lada kadon kanil lada kawan menuru ya ka hok ka jongi ki dei banai te kamat dei ganu political power kamat kelyang se kamat kala hakisan snem kamat kala sansin rum lele dei ka thong ka bha jingi bingi dei banyo la ka dei ka prime la ka dei kanu ka program ru ngi dei banyo te ka concern ko jonga ki jing sokhya ka jonga ka debe thik baki riu pai ba ka jongi ki briu ki jongi ki de banyo ka kam ka jam ka seng ka dheng ka babiang namar ba ka sarkar jongi ka don na banta jongi thrai ka labiang dei ta ka politik si ka ba phim la ban shania nuru teng la sai ka la kala ni la sisi la ka la ni sibet ru kala ban kala te watong ba hadu lanu kan ni kan change hadul nu kan kala hadul nu kan sa ya kata melam tip tinre ki jingmut ki jong phi ki plan ki jong phi kita ki kumong khatin paring kita ki dreams ki jong phi kita ki jing bu thong ki jong phi kita ki jing angnot ki jong phi kita ki kem de ban kala mo mar kalong kom ni kamat kelas kat bakala sarkar hre ladaki jing angnot ki jong phi ladaki thong ki jong phi ki aine kom ju kinawan sakat bawan to sarkar rem ki hab banai jingirap be phi namar bele namar ki buj ki jong phi ki jingmut ki jong phi ki log ki koridor ba mo ta shisha ngakwa na benta ipa jongal mentai sedang ka kamti don kam shisha ka pisan namar I hab ban bu bun kinong tre ban yarap ye namar be disability person long ba ban yarap lem hoi idan iba ikerteng iba just passing na po nong cloud ini ide iba syamshitam banong hakayat kayeng imla baniyat kumbayat bayeng mangi TMI ilayo banishim benta hakani ke program but ngathai klei kilat patai kubor babun but ini ide basna mula ba ide way belak pau ba ketika than sti basna mula but ide iblayo jingerap nakani keju meiru ide kumtahin adu bakhai ide bamla baniyat kumbayat mangi Henry layo om tang kata ka jingirap ha kata ka liang jong ka ban set up ik business jongi Henry layo ru ya kata ka mobility device kalong kinja kali ka ba ila baniya cherum sheneng wat kataru na kaliang sarkar kila ai te ngatrai kan kanirap sibun na phi philej bani kendu ikini gibril ni phone ni number pepintip jing tip khamnya mo in short kadai ka shark tank light playo jubab kalong ka shark tank ha oh lakut ta te kini ki bangang la shubu renti nomor baki bubun ki serim bar khambun chisu lele te ki de bang bleu yo tu bakun bleu yo ni oh klo pat kum da dar ter te nabata jong bhi ki do ki bala ai ye ki comment ki bat gi ba meding gi ba kong pan kong sosa kong pleng ni ki channel ya kata le se lipi kwa ban yo sngo bang juba pe ki comment ru te sai comment hapo lipi kwa ni ta video khna bang le video kirpang nabenta ki negative comments yes to te ngani thu pat menta balai bat ke ai kani ke business ke banga ngaseng
Kani ke business kadi ke bakerteng ke Vox Crest. Mo kani kadi ke company ke jonga bat ki bangaseng bat kini perlok ti ngidon de ka kenhun ke bengi yele kidi ki briu leni kita ki perlok ki jonga ngan sapani thu ipi tindi kidi ki perlok ki jonga ki ba don kani ka yo le silam nong no ha ka yo jong ke jing penmi video mo tika yo jing penmi video man chuong no kumta ki pi ki bon ba ki bengi yo I hangni ha po ke internet menta bat kini ki perlok jonga ki baju penmi ni video ki ba per mo te bat ngila ya lum lang bingin ya form ya kawe kalong ngan habanong no kum kinja company le sing ngan mo society tende kalong kinja company bengi wan lang kawe ke jaka bengi yo ban ya tray lang dapat kawe ke thong bakata kalong ba bingin la ban permi ki video ki ba per te abstract kam dei tang ki video ki bengi kwa ban le ka ba kham kong san ka dei kani ngin permi te ki video ngi dan kam kita ki jingerap bat ki be ki we nakaliang jong kani ka prime khna ngila ban pen bahaya ka kom tri kam jongi tin re ha ka ju ka por ba kong san tam kalong bangin yo pan a jing hi kai sha phi ki pat ba ki ba bun ba ki ba juan shanga man ka por hi comment section ba ki we ba ki ba juang ba bakut hikai se kumno bangin long YouTube kumno bangin sedang YouTube channel kumno bangin sna content kumno bangin la ban kamai pisa na YouTube kumno ngila ban wat kamai keji dak balik YouTube dan ru ki bawang ma ni ngiting ban le YouTube mentan nomor ba teng le khum kiran bakla khum penmi video bakla la sa kem pulit la sa FIR bat kiwe kum gitar ki don hi te ni wanra khnang ya kani khnang bingin yo ban ai ching hikai ya phi hanu guru kam phi phila ban penon kam ya kini kilat kini ki kor ki bor jong ki internet dan ki kor ki bor jong ki jisna video bat ki wei khnang phila ban yo ka kamai ka ji ba ka jo ka por phin yo ru ya ka buram phin yo ru ya ta ka jing perto le sila banong nah ka imlang salang ba ka jo ka por phin yo ya ka rukom le se nong na ka jing star ka jing sempang ba kumnu phila ban le ya ki video ba per dan e phin a jing rap ru sha ka imlang salang ha ki rukom ki ba tang ma phi hi phitep mo ti hangni ngidon ban yarap ipi tinggi ngidang susdang menta lesi hakini ki khindat sengi ni khindat por bangwan ni sanang wan bangin sanang penmi ki ba ni thmu ban le nakani ka mnik channel ni company lingba jo kani ka channel bar ki wi channel ki bangai don menta ti hendre ka jingthmu jongi ka de kata pingin ngin la ban no senyang shaki imlang salang lingba jong ka demo ti kata ka de ka business lani kata ka de ka jingthmu ko jongi bangi kwa ban le nakani ka prime mo ti ka debi thik bingi kwa ban yara pikim lang salang kwa ban hikai phi kwa ban hikai ka bon pring jok phi hanu ko dur bingi la ban don hakani ka internet bat kumno ngiru ngila ban ne mni ta man chudan ban chumi tingkhan lanu ne ban ne hang ne bingin kamai nang ne bat kum ta ter mo ti ngin sai shem yang pat hakoi pat ke video lesi lani hakoi pat ke video ka bangan comment ye kiwe pe jat comment ten re la kam pat hun hi ye phi phim pat shai hi ha bai de bakani ngan le biang soi video ro mlele tama habanong ke sarkar bakadi ban seu no yang baile ini video so comment na po ikay bisngo ak bai de bakani ke prime bar ka ju ko port la pan amen sim ru na bata jong kani kenhun jongi bengi ya sedang bat khamtam na bata kita ki ba sengkam la jong ha ki ba bon ki benta jong kani ka jela jongi belawan ban piniso iladi bagni ka prime ki bas dang na ijing sedang iba red ba iba mdan ni kim dan shiting karu na plan re kiwan hang ni kani kamdei ka ba phia ban siu pisa khriat ru mdei phia ban siu phim dan kam ban siu tang bai form ru ti lar phiwan shapo pulu phin lut tang ka bai kali hi le se ni de point te kana ip ba ka sharu yo le si ki ai jaru nga kermen gumda prime phila manai tenre kidi ki brio ki ba kluit men sim ki ba kloi banira bal philet yang thi ki nirap ip kin ai jumut ip mo tenre kam dei ke pat ka ba nong no ka ba phi hab ban lut pisa ba phi phin le ini ke mo te kumle bun sai sien kala yat kani ka video ka bajrong ban ki video jing batai tenre ngaso ka de badon kam te to ngatrai kala biang to yang saya yang pilih bagi video senang page susu ni video yang bangga penmi nak kapor nak ni channel berkum juru ngadon kuai ka interview bangga jule interview bat kiwi bat ki perlok sing babon ba kata ka din po haslong podcast mo di sa follow ring po Instagram ngadon po Instagram bangga jule ni video link ko ba per nak kapor di saya yang pilih bagi video kublai sibon perlok say comment pathar bi bu ba ko ni le
nari lebih gua bani ipat ya kajing jubab jangai di komen saok mo nhìn giờ văn nhá pek ilong nu to tiếp tục tôi làm yang reklamin nhưng saya siapa yang pilih pakai por kulismon